Haman la ubre ngidon la ka jong kata kasap kapong kaba ublay ula ay banta hangi kata la kadeh ka kam ak claim la kidi kinung ni kam arwai kam siaw la dang inang bantan dan kam ya ka kalong kadawai ba na banta jongi ban kilan mat ban jo kata kamat ka basyat ka baklain ba la nang inang pan kam ya kane kalong kata ka borom ka ban pau ya ka jela bajaki kur ki jaj jongi kuman supan kan mau hane ka sherry blossom ka banlong hakamadan jong asnang bhorombong ka basdang na du ka katra tarek jong kasni sajan batkan kut hamanan kasni ka khat khanda tarek jong kasni sande hakane ka jinglek kemen na kalyang jong ki bor punya jong kane lakhot je onor bai bapau na kari afrika uneo hakane ki jingwan jong uneu norway lasnran lang ru yaki na kinong bot jong u bat dagi tarlok jong u bantan poi shanong ba shilong kuman sukan pan kan mau hang ne haka jingle jong kawai naki ka thai samla khasi haka bai ashat lang bat une yo kalong shisha kata ka jingshat ka ba omdan su kata ka akor borom jong ka jaj na reu khasi haba ong kajaj ban reu khasi ka bate preu ti blai rai kumba ni yo i hangne ka ba hakmat jo upaj ba ka ba om dan su kata ka jingda ya kata ka akor ya kata ka borom hooj maro ngidan kam ban sadan kemen rai ladang inang ban sada ka akor ka borom kata kamat ka dai kata ka borom ka wanra ya kata ka nam ka borom yangi ka jingshat jong kane ka wei ka thesam na kasi kala saprang stat bha hadu kata hakirin san jong ka social media Facebook status pat kiwi de ki san jong ka social media ka ba bu ya kata ka jingkli ki ba bun ba ki paj ba ha ka ba ki ong ba ka jingle jong kane ka thai samla kasi ka ba om I ahap shu adu kata ha ka ba ki ba bun ba ki paj ba ki nut si wan paj ya kane jingshat khlam ran jong ka hangni video film nan sakhi khandiat lamba ka jingshat jong kane ka thai samla bat une neyo tam ta khandiat tami ni phaban poj ya kane ka video baby pull back baby pull back another thing